Paj ba baro da kani ka district magistrate Ribhoi district kalapentip paj ba ka Meghalaya Cooperative Apex Bank Limited Nongpoh branch Ribhoi district kan Khang kredap Shwa Shipor katanadu ka shitarik hadu ka nyaudirik ujun hajar huwei na kadaw ba iwei na kinong trey jong Katei ka bank ilayo yok nyang jingpang COVID-19. Lakin turu ikito baro ke balalek don kamha Katei ka bank nadu ka arpu sauterik umi hajar huwei bakin sngobha ban syong penkirpang yala di Shipor ni da ka ba pethu yala ka jinglong ka kot yakya padru da ka ba bud renti yaki kendon yada kum ka ba deng yiki mas ka ba thet khot yiki kiti bon sen bat ka ba penya junga yala di na ki wei pat lada ja ba kidon kidak kishen ki ba pau kum ka jirho shitmet shamshitam ha ka ba ring men sem dei ban pentep mar da ka ba phun ha district control room not line rew lai pra r lai r not r pra lane iway not nyo but how helpline number pran nyo san r not sao kandai kublai shibun.